ki ukrish Bakhuid tang duai nagabinda kajing tumu jong genga san jong barolen simli bat Congress Stalin marwain rangkat bat bara saungut kikun kam tame ikikun ke bala stam ban le school madai hun mebla jit jut wan sup bakin yo kajing goy jingkha bat kajing start ke jong bulai duai ru nagabinda robren rongrim badon haka ICU bau train kerku tuaina benda gaselle Liliana Kongtau kadba ipen karaina benda ki exam tuaina benda ki bala klat baby Jojo nombri Aiban Joplang Karsati Primus Jarwa Bansius nombri Helena nombri Julius nomar Paulus nombri Michelson Kenshi Nongput, Gio George Nompri, Peter James, Nita Kurkarlang, Julie Kurkarlang, Christian Paul Kurkarlang, Joy Kurkarlang. Simjing wise, dan mas Bakhuid nomor lain sepak lain country. Lain sepak. Nagabinta kari India, nagabinta ka Northeast India, nagabinta ka jidla jongi, nagabinta ki Kristan Barok. Ha kerteng upa baru kon baru mensiam Bakhuid. Amen. Ka jinga jongo trai jongi u Jesus Christ, bar ka jingi jongo play. Lem bar ka jinga sulak jongo mensiam Bakhuid. Kindon rengka bat pi Barok. Rengka bat piru. Ko himmen ko paratong in sangesh pa Shipor ban pan map nagabinta ki pop jongi bangin long ki ba eat ya ko hok bangin long ki pa pin man hok daga jingisne ya egi por baro ngimshim lala ban eat ya utrai but eat ya ki parabrio lese ki por baro ngilasha ya ka pop ban sanshari ngi ka jingsni ban sanshari ngi egi por bangila pen sni ka donur ka men siam jongi da ka jingkwa prai par ka jingauria tongin sange ban pan map. Jisu be id sai kud yangi na baro ki jing tingi chunga pop kabangira le nga plam How blade dan war baro, pada happy ko himen ko para bangala le pop shibune dagi jing perkat, dagi tin, dagi kam, dagi jing lek let, dagi jing le palat junga, dagi jing le palat junga, dagi jing le palat bakraw e junga. Namar kata ngakarpati ke Maria Bakhuid, kabaya isa kate suti, yaki angel bakiri kuid, badia pi ko himen ko para, bantuai na kabenta junga, how try blade jungi. Ublay badan bor baro ni sune yangi barendala map igi pop jungi unilam ingi shaka jingi bam jukut. Amen. Triken rad go blay, isne yagi. Triken rad go blay, isne yagi.
gen rato ble ismeyangi Krisova go Krisora go nom penim jongi penim yangi To ngin nia duai. Ngiduai nagabinda pahar ke jing dumu jongi shime shime. Nagabinda ke jing roi ka. Jingi lu trai ha po jongi. Ngiduai nagabinda ki bapang ki bashitom. Ngiduai ru nagabinda pahar ki buru ki barang hapdeng ki jingale bunjai. Ngiduai nagabinda baru ki kristan ha asam. Ngiduai nagabinda pahar ki rinium. Ngiduai nagabinda ki kristan baru ha northeast India. Ngiduai nagabinda ka ri India. Ngiduai nagabinda ki kinna badon bapin kare nagabinda ki eksa. Koblei me ubala hikai yangi ban penshitom yaga met bakan kia kamen siem. To ai hangi yaga bor ban kia naga pop barro. Bart ka jinkalain ka donur ban pendep yaki hukum ka jingir jame. Dau trai jangiu Jesu Kristu kun jame. Uba imbar senshar rengkat bat me haka jingalang kawe jangamen siem Bakhuid. Ublei junom la junom. Amen. Kajing puli na ka kitab u Daniel nong itulupa. Nga duai atrai ublei bakraw, bat uba iping, uba bat ya kajutang, bat ya kajing it ba isnay, bat kitu ki ba it yu, bat kibarki ya kahukum jong u, ngilale pop, bat ngilale bomday, ngilale runar, bat ngilale persya, da ka ba pailandat na ki hukum, bat ki anjong mi. Ngim syam la syashkorik syakri jong mi, kinong ya tu lupa, ki balakran ha ka kerteng jong mi, ha ki sim jongi, ha ki nong sensyar jongi, ha ki kapataman jongi, bat ha ki jat ban riu baro shitulup. Ha mi kutrai, ka don ka hok, henrei hangi pat ka jingle rain, kat hadu kani ka Sngi, ha ki basyong ha Juda, ha ki nong syong shnong ka Jerusalem, bat habaro ki pat Israel, ki badon hajan, bat ki badon syajingai, ha ki lengkiri, ha ki bame, lapen sak prat yaki. Namar ka jingshet ka la jengki, persya yami, hangi kutrai, kadon hangi kutrai, kadon ka jingle ran, ha kis im jangi, ha kinong sunshar jangi, bat ha ki kapataman jangi, namar ngilale pop persya yami, ha utrai uplay jangi, kadon ka jingma bat ka jing isnay, namar ngila haram ya u, bat ngim syam lako ngu ya kasur utrai uplay jangi, da ka babut ya ki anjong u, kiba ula ay hangi, da ki syakri jong u, inong ya tu lupa. Kaktien jong utrai. Ni saungu hiau blei. Nabar nyau spa an refusa. Nyau spa an refusa. Try ulang baken raging it, watching is what they pop Lord Jongi try, marching leggy bottom man, catching is Jong me try can one, shangi baro bapen redame. U try ulong baken
kan rai jing e ba jing isne do ya rab yang I try go play do belai naga basni do maki poki sangi jongi naga bentaga buram jongme try ulang bagan rai jingi bajing isne ki gentle balai kia anu dolu blai jongki toki jat bril kinti bat yo I yakut yang bala play kasna try ulang bagan rai jingi bajing isne ya royu try Christ Jesus yang joy ban ngap ka gospel jauh sambai udong jong sambai jong kak tinu blay baru Chris uday unong bet uno by sem yo nu sambai unyai sa junom ya ro you try Christ Jesus yang joy ban ngap ka gospel jauh Utrai undon rengka bat pim Rengka bat piru kajimpule nyaga gospel Bakhuid kat kum ulukas kaburam hame gutrai ujisu ula ong hala ki senran tolong ki ba isne kumba upa jompi ulong uba isne wat bishar ba en bishar yapi wat pendrem bat en pendrem yapi tomap bat en samap yapi to ai bat en sa ai yapi da ka jing tau kabapura kabala tenyan kabala keri kabashle en sa ai ka hapane jumpi naba ka jing tau kabapi ai kan long ka jing tau kaba pinyo ka gospel jomutrai kajing yaro yame ku Chris kohimen kopara bayit hautrai Jesus Christ ka gospel mindakas ngi kahikai yangi ka jing kardor jon ka jingim kristan jing kardor ban im ya ka jinglong uble ha ka jingim jongi jinglong ujisu ha ka jingim jongi but nakabenta kane ujisu hikai yangi laitili ki kam kabangi deban le but artili ki kam kabangim deban le dano kiye kita ki laitili ki kam kaba ngideban le katkum ka jingi ka jumu Jesus Christ kaba Nyngkong kalong tolong ke ba isne tolong ke ba ai tolong ke ba ma ba laitili artili ki kam kaba ngimde ban le kalong watnum pinram yakiwe but watnum bishar yakiwe watnum pinram yakiwe but num bishar yakiwe bale ujisu hikai hakene katu ngimlaban bishar yakiwe ngimlaban pinram yakiwe henrangi dang le lese kane kalabal longa kam kabangi le kambunsi
haka jingim jongi lada pi don haying jompi lada pi don bat ki parlo jompi lada pi yait haka imlang salang jompi lada pi don haka jakatre jompi kambundi kam kaba ngi barongi le kalong ngi bishari ki briu bat ngi pindram ya ki briu lese kambundi por jongiru ngi pelot nakabenta kane ban bishari ki briu bat ban pindram ya ki bi lese don bon ki briu kim snow hon lada kim yo ban bishari ya noy lese kim yo tia pormit lada kim kran snyo pershaya noy lese kim yo por ban lorni pershaya noy don ki briu ki ba enjoy ya kane ka artli ki kam ki ba bishari ki ve bat ki pindram ya ki ve lada ngi paid bha ya ke jingim jongi bun sin bale ki ingasem jongi ka jot bale ke jingade jongi ka jot bale ngim don jingi chu hapdeng kimen shipara ne hapdeng ki shilo hapdeng ki kon dikti hap bad kimi ki pabaro kalong namar kanega daw ngi bishar ngi pindra don bun ki brio ki pinsngabha ya lade da ka va pindram ye ki ve lada ngi yo ye ki jingdona jong ki ve ngi kwa ngim sno suk men siam tat hadu bangi ong arngut laingut ne bun ki brio minda kane kalam ka por janga social media but ngila ban poi kam kloi shaki brio lemba kane ka media te henre bun ki brio haka jaka ban pin bai ki ve ki pin sniu ki pin jot ki pin larai ki pin rem but ki im haka ne ka do per jisu ong kane kamde kabinda jonga jingim jongi kabinda jonga jingim jongi kabau jisu long kalong bangi de ban long ki ba isine bangi de ban long ki ba ma bangi de ban long ki ba ai ko himmen ko para kadon ka jimmut kabayar wat kaba jilliu haba ngistang ban im ya kane ga jingim Chisin bangis tang ban isine ya barro kamdon jakashu ban bishar. Chisin bangis tang ban map omdon bindashu haka jingim jongi ban pindram yano yano. Balengi pindram ya kiwe balengi bishar ya kiwe namar ngimdon kamen siem ban map ngimdon kamen siem ban isine. But habang ngimdon kamen siem ban map but habang ngimdon ka mensiam banisine ngimdon eye banai ngimdon jimba eye banai ngi persyang banai ayu yaka jingsuniu mano badon hapdeng jongi bakloi ban pediang jingsuniu nagi namar kilang nia lupa da ka jingsuniu kilang nia lupa da ka jingtolot jongi te kumno part kilaban pediang shushu ya ka jingsiniu jompiru kibri kimdon jakashu hakap jingim jongki namar bon kibriu kilas ngongiap ar kibriu ki pershan ki duai bakin light na kini ki jingkit haka jingim jongki henre bon sin haka jimbe jongi haka jimbam biang jongi ngi benchet biang ki kibriu da ki jingsiniu da ka jim bishar da ka jim pinrem ban nimju ayaye ya ka babha bale ka parte ka yait kumne menda bale ka don ga jing kolmar menda bale ka don bon ga jingya umsna bale ka don bon jai ki jingya pai tha ki inga sem namar nimju ayaye babha ya ki himen ki parajongi nimju ayaye ya ka bakhuid ha ki kon ki ti jongi ngimju ye ki babha shala ki jongi lok jongi ne ki marjan marpa jongi pinban ngi persyang ban ai ya ki jing suniu bat ki kentai haba ki stang ban kentai ya ki jing suniu ka bangi terwa kan ialam yangi bat ya kiru sha ka jingya umsnam bat ka jingya pai bat ka jingya kajia bat ka jingisi tinaga tagadau jisu ong ngide ban don ka men siem barabor ban ai ya ka babha
Ladangi isene yakiwe kin isene yangir. Ladangi map yakiwe kin map yangir. Ladangi ay ke jinggur yangir. Tingi haban stan ya ka culture temai. Culture temai kaba ujisu hikai yangi kalong culture jongu ble culture jongu jisu ban habang ngi pinhe ya kane ka culture jongka jingim batimai ka perte kaba mangi im kan kalalong ka bane bat ka ying kaba mangi im kan kalalong ka bane namar baro kistang ban yaleshitom ban ai ya kaba bha bat kin sange ban bishar kin sange ban pinrem hadu katno kaba bha kaba kui kum kan ka jinglong ha ka jingim jongi minta ka asmi ha ka yukirish bakui ngin duai hau jisu ba unveng no nangi kan ka jinglong ban pinrem ban bishari ke be pin ban nginam pin roi no hapo jongi ya kan ka jinglong ban yisne barabor ban map barabor ban ai ya ka jimba jongi ka jingkui jongi ya ke be ai bangin long ki kristan bara ya ka culture tu mai hapdeng jongi haki inga sem jongi haka imlang salang jisu be it karku kardo yangi pensle yangi daga jingi jame daga jingi sne jame daga jing map ka jame bangin dup long ki bakluit men siam ban piam ya baro ban kudup ya baro ban pen kintiu burom ive pat daga jimba men siam jongi en ya ro ya utrai jisu Christ Chinom lai chinom. Amen. Ko himen ko parato gen plai ya ka jongi ngange Au blei upa badan bor baro nong tau ka beneng baka kendo. Badai Jesu Christ pun memarwai jungu utrai jungi yau bela pun aman sim bakoi yau bela kana ka Maria Tesuti yau bela shala benya po Pontius Pilatus la sanat panaya u la yap la tep ya u la yasha ki bayap ha Sngi ka balai lami pana ki bayap ula kiu shabeneng o shong shkamon blei upa badan bor baro nang tawan pat dan bishari ki bayim bari ki bayap ngange taman sim bakoi ha balang Katolik bakoi ha jinga silok ri koi ha jingma ki pop ha jingmi pat ka dog ha jingim bam jukut. Amen. Laispa and Pupra. Simku try jingim jonga ngai jilo yala de ame simbaro kisi jonga bangan raya roya me simkine kikti jonga bangan tre tang da jingi jame simkine kikja jonga kan Maria labia me to ya tuai ko himen ko para baga jingkinya jonga ba jompi kallang ka Bakhuid kabala priang hon ha ublei upa badon bor baro Kau try pedang jing kinyanek ti jong pi naga pata ka jing ro ka buram ba kerjeng jong u ka jing mentai yangi beda ka balang Bakhuid jong u barok ka wei ha ka jing isne ko trai topidiang ya kini ka jing tuai jongi but to polite na ka jing kring bakenja perte ya ki tu ki bamesha banchakri ya ki jimbaya bakenja bane da u Chris utrai jongim. Amen. Utrai undon rengkad bat pim Rekabat to piro kentiu ya la ki donod kintiu yaki shau tong try inai ngu ya utrai ublei jongim kai sham hok bat ka te da shisha kalong ka ba shong hok bat ka bade kadeti jongi bat ka jim penim yangi
haman leka por bat ka jaka banaingu yame kokin rat kok pa Bakhuid ko blei badon bor bad bam jekut namar mela hukum yangi banai kangu kadem jongi da ka jinglen lade kanam ban pindu bor ya ka jing sarong jongi kinom pop bad en pinlong yangi kinong pertu board ya ka jing spoon jame haba ngiyai ailem ya ka jimbam jongi haki badu bad kum dangi pindon buram yame rengkat bad belin baki angel kadbangi penpana da kawe kasur ya rong Bakhuid, Bakhuid, you try. Bakhuid, you play, keep up. Playing, but protect it up. Dagaburam Jome. Royal Sana Shatram. Royal Sana Krempur. Royal Sana. Nakabinta ka jimpen slet mai juga men siam Bakhuid bangin long ke ba yai sne ki ba yai map bangin ai barabor ya ka jimba jongi badap da ka jingi sne bad ka jingit ka jongo ble ka jimmap ka jongo ble bangin na pendimai ya ki inga sem ya ka imlang salang ya ka balang baroka wai inang duai no nakabinta ka jimpen timai ka northeast India ya ka India baroka wai duai nakabinta ki Kristan baroha northeast India bar India Bau Jisu unang sensyar ya barok baru mensiam Bakhuid unang penkantang ya gerijogi. Dashisha melangu Bakhuid kotrai katemei jom kajing Khuid barok. Namar katangi karpadiami topen Khuid penkantang yakini gijing tarwajangi da kabapa ya umensiam jame kum ka umche halo jengki bakin kerlalong yangi kamet bakasna jengutrai jengi u Jesu Christ ha ka por baladino yawu badala ka mons ngaba ula pedian ya ka jingsha shitong ula shim ya upu bad da ka ba aingu yame ula kedia yawu badula ai halage senran u ong Toshim bat bam na kane pi barro na mar kane kalong ka medjanga ya ka ba enaiti na ka benta jumpi Hakaju ke rekomenda le bam ula shim ya ka kuri pada ka baingu biang yame ula ayaka halage senran u om to shim bat di na kane pi barro na mar kane kalong ka kuri janga snam janga jong ka jutam bati mai bad bam chik ya ka ben pen mi naga binda jambi ba naga binda ki babun naga binda ka jimma ki pop to le ya kane ban kan mau ya ngao Kosnam bakardor jango Chris, to pen Khuid yagi mensiam hadim pen Khuid, pen koi pen kia yagi bapang, yada yagi nau bame. Kajim maya jong kajinge. Kata sin bangi bam dune upu bat ngidi nakane kakuri mi pen nakaji yap jong mi ko
Namar kata, ngi ke bapin menda ya ke jingia ba ke jimmi pa jangu. Ngi tarwa hame ko tra yo pu janga jingim ba dia ka kuri janga jim penim. Ngi da ai ngo ai dem namar melanyu yangi ki babit ban yang hakama jamme bad ban shakri yame. Da ka bas nge verit ngi karpad yame. Bangi ki bayo binda hakamet bad ka snam ukris ngin long ki bala pinyat le kawai da umen siem Bakhuid. Taken mau ko traya ka balang jamme kabala priang hasatala ka porte but to penjanaya ka haga jingi renkat bado Francis upa Bakhuid jangi u wilbert marvenu bishop jangi but baharu ki lindo but kirinium taken mau lemru ya ki himmen ki para shinrang but kinde ki bala yutia da ka bakarmen ya ga jimmi pa badia baharu ki bala klat no haga jingi sune jamme to priang ki shaga jing shai ka kama jamme to isne yang ibar yang ikarpadia me barengka bat ka Maria Taïew Bakhuid ka kami jango ble u Joseph Bakhuid kurim janga ki apostol Bakhuid u Francis disease Bakhuid but baru ki rikuid ki bela pins ngaba ya me pateng la pateng ngin long ki babit ben yo bin dalem haga jingim bam jikut but bangin ro but pindon buram ya me da u kun jamme u Jesus Christ. Dawu lempadu badhawu kallang hame ublay upa badon bor haga jingelang kaway jungamen siem Bakhuid barok kaburam pat ka jingero junom la junom Amen. Rohimen ko para tongin duwai kumbau Jesus lahi kai yangi nginang yai beteng banduwai nagabenta ka India nagabenta ka North East India nagabenta ki Kristan baro ituai nagabenta para ki kinna badon hapedeng ki chimpen kare exam ituai nagabenta para ki bapang ki bashitam ki batia pang haying bad ki bak hospital ay jisu nang isne ki baro panginang duai ru nagabenta ka jimba men siem shime ko pa jangim Ba habening kalong Bakhuid kerjeng jumi kan wan ke ma jumi kalong kawan jumi ha kan dew kumba habening tuai ngi mata ka jimbam jungi ka bahala ka Sngi patama bengi kirinkang jungi kumbangi rui ma be kibela sniugi padela mengi sagajin kunshoy rei to platingi naga basniu to perlait yang ingi karpad ko trai na ge jing suni barra aga jing born jamme tai jing sup jing sign ha ge sngi jangi kramba da ge jing arab ke jing sune jamme ngin lai barabo na ge pop Bangin yo jingeda na ke jing jin jar barra kat ba ngi dang ap ke me lendi ya ke jing kramen Bakhuid ba ke jing wan pa jung nom penim jangi u Jesus Christ namar ka jumi kalong kahima ka jumi ka bor ka buram pentam junam la junam ko trai Jesus Christ ne u bela ong ha ke apostol jamme ke jing suk nga I happy ke jing suk janga nga I happy wat pe ye ki pop jangi Henry yaga jingay janga balang jamme bad ha ka jing spoon jamme tai haka yaga jingsuk bad ka jingya tele kawai khakkum ga mon jamme mame uba im bad basensha junom la junom Amen. ka jingsuk utrai kandon barabor renka bad pim Jungka bakiru tap da ka jingi du Christ tongin yaingu markelia Hakami ukon lambro jungo ble
Hakami bakit na ka pop jang ka parte. Sukito ke balakot syaka jing kawai jang ukun lambrot. Ko kenrat ngam long ba sam hok ma man rung ko ka yeng chunga re shu ong tan ka tien ka man sip chunga ka sakya hi. Kenegi Ukarish Bakhuid, Banginduk Bam, Yakamet Pagasnam Jame, Banginduk Yo, Yakajingim Kabastimai, the Bajame, Jizu, Pendimai Yagi, Yalam Yagi Shakaneka culture to Mai, Dakabaring Jimut, Nagajingi Kai Jame, Hakagospel, Bangilang Shishaki Kon, Kibai, Ai, Yaki, Yababa, Yaki, Menki Parajagi, Padumenta Hakajingim Jogi, Gimpatla, Na Yakababa. Singila ay ke basiniyo ya kiway Jesu penkantang ya ke barwa penkantang ya ke jingi mensiam jagi penkantang ya ke barwa ke basyata buat pengoy belkia ya ke penkantang ya ke ri India barwa kaway penkantang ya ke North East India penkantang ya ke Kristan barwa pensle ya ke penkalain ya ke daga jingi ke baskem hakamat kido ke jingi ay bori ke Jesu minta hallelujah hallelujah To ngin nia tuai
To ai bakane ka communion Bakhuid ko trai kan pin kuid yang i na ki kambamen but kan pin long yang i ki nongyo benda aga jinkamen baning dau ukriso trai jangim Amen. utrai undon rengkat but pim Engkau berpiru. ngu ya ka kle jambi karpadi ka jingkarku to pin scam ya ga donu jangi ringe jame ko trai ngi karpad but to pin kalai ni ki da ka bor janga jinga e jame bakin yai ne ha ka ba karpad ya me bat ki bashida ha ka ba ya i markeliang da ukriso trai jangim Amen. play button bor baran karku ya pi upa barukon barumen siam Bakhuid Amen. ya lesuk ban pen bana ya ka kubar ba baha jang trai da ka jingim ka jompi Nisongo yau play. Number san pun riu. Jesu kraus pacing isne baik majo mishanga Jacob ya mingan kopa ngau pun jor prasakma dimenta berukun amat sim Bakhuid kumarang ba Nyngkong kunju mental barabor jinam la jinam amen. En je roi het try Jesus Christ jinam la jinam amen.